Kani kedai Russian Meghalaya bat ngipriang sobhai pi baro sha kani ketup khobor menta ka janmit shabangin pai shi khobor ke babnya ngini pet shoi kimat ke bakongsan Pelat umudi laitali ki rel bethamai ka Vande Bharat Express ong balapendrung ya kelenong ke bethamai haka jingat lenti jong karoi kapar jong kari Aiport ka Meghalaya High Court Shibnai ke Sarkar Jilla ban penbet ya ki jing ban penkendria jakai ke Besong Basa Haharijan Colony IT ka Meghalaya ya kamet jong unong yalam ka Awami League u Ishak Ali Khan Panna sha Bangladesh Bat Shathum ki MLA Barim ka Congress u Celestine Lingdo bat Gabriel Walang kum kinong ai jingmut ka Sarkar Meghalaya Ki khobor ki babnya U Menteri Rang Badu Kari u Narendra Modi ula pelat ya laitali ki rel ka Vande Bharat Express lingba ka video conference minta kasngi Kini ki laitali ki rel ki long Mirut Lucknow Madurai Bengaluru bat Chennai Nagercoil Vande Bharat Habe kren hakani kasngi u Menteri Rang Badu Kari ula ong ba nakathan bashate shadu kathan bashathe lapendrung ya kalenong ka bathamai hakajinga lenti jong karoi kapar jong kari ula ong dakani ka jingpinyar yakirel Vande Bharat kari kaya shaprang shakathong jong ka Viksat Bharat 7 टाइम 7 गुना से अधिक है तमिलनाडु में 6 वंदे भारत ट्रेन पहले से ही चल रही है इन 2 ट्रेन के साथ ये संख्या अब 8 हो जाएगी इसी तरह कर्नाटका के लिए भी इस बार 7,000 करोड़ से ज्यादा का बजट आवंटित हुआ है Ka High Court jongka Jilla Meghalaya kala ai lat Shibnai ka Sarkar Jilla bakan pinbet ya ka jing ka badangsa hakabaya day bat ka jing pinkendria ig Besong Basa Harijan Colony U Advocate General Amit Kumar ula pentip Shah ka Kashari ba ka jing kren hapreng kitei ki arliang mamla kadang ya chakmat kabala don kam ban aipor shushu ban poi sha ka jing pinbet ka Kashari kalabo por ya ka jing bishar ka basaw tayo na do menta Ya kamet jong Ishak Ali Khan Panna ubade unong yalam ka Awami League na Bangladesh ha Pirojpur district la IT sha Bangladesh ha ka step jong kasngi sa jan lingba kathan khaput dauki Uhe BSF ulapen tikna baki BSF haringkat ki bor penya district bat ki bor kathan kila IT kamet shakishi pai pahara khaput jong ka Bangladesh bat ki pulit ha ka por khatwei shiteng men step Yakani kamet kabala itu hakasap jokasi pale balabu da katnat kambari bat katnat kampo yeng lalap yakamet yap jong upanna hakakper kwai kabajangai kumba iway ponsan kilometer na khapud India Bangladesh hadona ribhoy ha East Jantia Hills district Ki MLA Barim jong ka Congress uba Celestine Lingdo bad uba Gabriel Walang kilasha thung kumki nong ai jingmut ha kitnat Sarkar Jilla bapher uba lingdo unlong unong ai jingmut ha kitnat ki kampo yeng police bat katnat puli puthi katba uwalang un ai jingmut ha katnat mining bat geology bat katnat PHE layo ik jingmentoy bat ki jingdon kam jong ka kerdan A+ nadu bakin shimti ya katika kam hadin bakite ki laingut ki MLA ki larung sha ka seng NPP ki La ban jur bakim shim lapan ya ka kam menteri Hendrey ki lapanya so bat ka parti ban kentiu ya ka roi kapar ha ki constituency jongki U nong yalam kalyang persha umukul sangma ulamaham ba kindon ki jing ki bakrau nakbenta ka National People's Party NPP hakapor bansawan Khamtam hadin ba ka jing patno ba dangshan ki laingot ki MLA ka Congress sha NPP Usangma ula batay bakani ka jingle ka longkum ka jingdu jingkermen bat ka jingbam shongsngan ka badon hapo jongka ula kular ban
tho sya Menteri Rangba duk keri dah kebekentu ya ke jing tokit halor ki jing kenok persya usembut Menteri Rangba ke jela uba syaw bhalang dhar. Ha kebaya day bat ki kambean kum ki jing khai drok bat ki jing khai dawyong. Dah kebebanjur ba ki jing penken ti dawyong ki ha bapok ke jing pet jong ke sarkar Pedang. Quantity of drugs being seized off and on across Northeast, of which are, and if such big cartels are operating in Northeast, it is not, this criminality is not confined in Northeast. I am only asking them to be responsible. I am asking both the parties to be responsible, and that is my job. And if they are not responsible, I have to write to Prime Minister. I have to write to Prime Minister that these are the allegations, please take cognizance and take action. Usamla badang arhopras nem kertau batia pang nadu usnem arajar khatsau. Ulayo ekajingerap kebadan kamtam na ka All Furniture Association West Khasi Hills minta kesngi. Hapo ka jingelam uba sinshar board kharjarin bad u General Secretary uba keu langrin. Ka kinhun ringkat bat kinong shong shnong. Ki badan jing sokhya ki lahiar shamar marshra ban terwa jingerap bat penpawi ka jing solem. Ulangrin ulapen pau ya ka jing kershan kabawan nakaseng bat kadukot jong ka imlang salang ki basngourin. Hakani ka jing let jingo ya kani ka lashim benta lang daki rang ba shnong ka shnong sangryang uba over shilan sangryang bat ki nong tre seng bhalang bat lapenya da uba kharjarin. Tapanan kam ya kani kat ka bapi pis ngobet yaka. Ka IIM Shillong ringkat ka jing tre lang bat kaniti ayuk bat ka sarkar Meghalaya kila penlong ya ka workshop ka bashisngi ka bla ai kerteng care services for India and beyond. Ban kren halor ka jing don kam ban sumari ki briu ki bla nok kerta hari India. Hakani ka jingelang ka jingwan jong kinong ishim benta ka long kumbashis pa san pongut. Nakeleng ke perthai bat ladon ya ke jingkran bakongsan ke bertemu bantau ya ki but ban kentiu ya ke jingkershan ya ki nong sumar bat bantau ki lat kamai ha ka yok ke kot kalat ai jing sumar. Lapen long ya ke program ai jing hikai na ke benta ki nong sumar ki bashisngi hanigrams. Kabakentup iki doktor ki nurse bat ki laboratory technician na ki jaka penlang stam ha Meghalaya. Ya kani ke program Lapinlong da ka Meghalaya AIDS Control Society bat ka Meghalaya State Blood Transfusion Council. Hak bala play kani ke jingelang la play da I Dr. C Daniela bat I Dr. A Kharjana. Bat ya ka jing hikai la ai da ki riu shampang ki ba na negrams. Kanongji Presbyterian Secondary School na ribhoy kila yo Bankhur ya ka nam lado haka under 15 International Subroto Cup balongkum kadak ka bakraw na kabenta ka school bat ka jila Meghalaya. Lapen ko burom ya kani ka kenhun da ka jing pedang burom ka balai don lang de kiriu paukmat jong kathan ki bakentup ya umentri ka kitnat ile kai uba shakliar wajri u balairo ya ka jing IT lot jong ka kenhun bat pen benaru ya ka jing tmu banshnai ki jakai ile kai ki bathamai hakati ka school. Kum kadak jong ka jing snok tilang ha ka jing rakhe ka National Sports Day na kalyang ka opestre kam jong u Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District haring kat bat ka jing trilang ka District Sports Officer West Khasi Hills District Nongston ha ka step jong kalai phauterik nailar ahjar phusau kila penlong da ka jing ko mare bat cycling na ka benta ki khinna ki samla kin thei bat shinrang ki basong basa hapo uput usam ka District Eastern West ya ka jing ko nya bicycle nak benta ki balahe ka jing jangai ka long khatsan kilometer kat bana ka benta ki brang khanna ka jing jangai ka long 10 kilometer bat lawan ban sakhi lang u da u additional deputy commissioner uba e nongbri uba lakawe lama kum kadak ka jing sedang ya kani ka jing ko haring kat ki wei ki nong trai sarkar hapo ka district hakani ka sngi la sakhi ka jingwan shimbenta da ki spa ngut ki samla ki khanna kin thei bat shinrang bat yaki nong job hakani ka jinge kop hakakerdan ke bahe
Hak kedan jong ki balahe layo bandra ya kasong pisa ke basan hajar tingka katba ki bedang kena ki layo ra kasong pisa ke basau hajar tingka ringkat ki sernot. Ya ke jingrakhe National Sports Day. Lapan kut mentakasngi Hamadan kiang nang ba Juwai. Ya kini ke program ka balapan long da ka bor dagi bor penya district bat ki office district sports officer lapan long ya ki jinglek kai repair ki bakentup ya ka jinglek kai ball ka juggling bat ka jing mare ka ba prap hok mitar. Lasami ki khusnam do district sports officer u krubok pasa. Kani ka jingrakhe ka plus dang do ka arphong diutrik nailar kala kentup ru ya ka jinglek kai badminton bat ka jinglek kai tinrai. Minta pat ni pet ya ke jinglong jingman hasun ka sun beneng hanong ba shalong. Ka jingkriat ka long khat nyo pon iwi degree Celsius bat ka jingshit ka long 8.0 lai degree Celsius. Ka jing skam ka hau ka long prap haway na kashispa ka por min step bat prap ho ar na kashispa ha ka por janmit. Kala bandon ka jing hap slap ka mamalumala bat ka jing tit uperthat habon teli ki jaka. Shabin poi shubukut jong ketup kubor jingi mentaka janmet ni pet biang sa shisin kimat ki bakongsan. Pelat umudi ya laiteli ki rel bethamai ka Vande Bharat Express ong balapan rung ya kelenong ka bethamai haka jingya lenti jong ka roy kapar jong kari. Aipor ka Meglaya High Court Shibnai ya ka Sorkar Jilla Banpin Bet ya ki jing Banpin Kendria Jakai ki Harjan Colony. IT ka Meglaya ya ka Met Jong Unong Yalam ka Awami League u Ishak Ali Khan Panna sa Bangladesh. Bat syatung ki MLA Berim ke Kongres u Celestine Lingdo bat Gabriel Watlang kum kinong ay jingmut ke Sorkar Meghalaya. Di parlok kat tungi lapoi syaka bukut jong kutup kubor jingi menta ke janmit hadup wine syambiang lasai kesengi kublai pi barok.